Dap dari jingkeman sesuai je pi seisian ni kenduk biang hane kapor. Kibri tangan besliang iktian ke jong blai bat. Aku beli piru barok ke pelat ya kapor kane ka kelemat mentai ke sengap iktian ke jong blai. Bat tram nang kerkui fi badan hang ni bagum juk ke ba pet nagi yang ke jong fi kerteng ke jong Jisu. Tapi wara baga Bible hane kapor ilaan puli lang bat ngai ya kane ka bentai ka bangi ju puli na kapor sa kapor ya ka bangi ju asngau na kapor sa kapor bagata kalong na umat hios kal nong ka ba nriu ka dekat barusan terter nriu arsan ngasutanat abanga puli ba ngasungu iet ini kikintian ni ka ba u Jisu keren u Jisu udai ubakren au Jisu udai bakren u Jisu udai bakular kan mau hang ni Papi puli ke Bible wat juang ba ukren tang ya kini gibreu hakan ni kapor. Henry haba fi puli ke Bible ong bai bu Jisu ukren yang ngaru mentah. Amen. Ukren yang ngaru mentah. Tadi yang tahu try ukren tangi itu ginong sengap agak kapor. Henry ukren yang ngiru hakan ni kesengi. Banga stunat plat ke ketian jo blai ke ong ni ong namar ke tang ong api wat kuslai. Wong melu try Kanuat pernah fisik selai. Bukan mana juga selai tak ingat Ngate bukan pernah fisik selai. Warong bangam juga selai. Aku selai. Henry habang aku mau bayar ketian jong belayam kedua no jing selai. Amen. Haga jing long do kajuan mi ke jing selai. Kadang yang tambah ketian ke jong Jisu. Wang hang ni wat ku selai ialah ke jing im. Wat kuslai ialah ka ladau ang wat kuslai ialah ka jingim umur banong kumno. Umur banong wat kuslai latip mga. Amen. Latip mga ya kay? Ya ka jingim jongpi. Ya roi try. Wat kuslai ialah ka jingim mar nga latip lut mga nadong syadong yapi. Mday tang bau syuong namar ka Bible ka kren ya kani rafi puliru na ka kitab jong Isaiah la rafi don bat nga kani ka por pulino Isaiah sau pun rio kani ka dekat ka balai utrai wong kumni ngas ngotenan ngasu ich plat ni gentien ya ka ba utrai ukular ni pulin ni ka por Isaiah sau pun rio kani ka dekat ka balai kani ka benta ka bakham syapo ka ong kumni ya ki ba ngalaba na do ka kpo ya ki ba ngalakit na do balapun Wong hang ni ti hadu ke jinglong temen ngalong uta bat hadu banda pu nyu li ngan kit ya pi. Ngangala pelong ti ngan ba ngan kit ru bat ngan pelat. Meno boong? Meno boong? La klet meno boong. Meno boong? Udah Jisu boong. Jisu namar udah ktien jong blai. Kan mau ni ke ktien wat jong boong blai. Ong be boong Jisu. Maru Jisu dewe? Uktian do Genesis udah Jisu bakren. Hado kitab jing men pau udah Jisu bakren. Ublay udah be Jisu. Kan mau gani ka way ba Jisu udah way. Uktian takda ka Bible ka ang ha ba menengkong ula dan uktian. Nado menno? Nado menengkong ula dan uktian, bau tau uktian ula dan bat. Ublay bau tau uktian ula long. Ublay tabangi puli ya kene ka ktien ka jong blay umdai uway par ublay udai be Jisu ubakren baru Jisu ong kumni ong ya ka bangalaba na do ka kpo uno brio shahabi na space dan apa ni shahabi peduk ha dan uno no brio ya ka bo shuan ban habi peduk Jisu ru wahaban wan na ka kpo jong ka brio Tading tahu ong ini kikintian wong ya ki ba ngalaba na do ka kpo. Mano ba ifin do kpo. Hagapor fidan ka kpo je imay fila kuslay nem. Troni tip ngadi bali ne bayong ne. Tip ngadi bejrong ne belengkot ne ni kwa long model nga. Takada ma kwa ban mi bah ni kemut tu kwa ban jrong ma ngakwa ban long slim ka figure jonga dia ban long kata ka height jonga kata fila ju kuslay kata. Pinang man kuslay fidan ka kpo je imay. Mano ba kuslay fi? Di ublay.
Tadau try uang ini kikentian uang ngal ya kiba ngalaba na do ka kpo kamot deu try balaba ya fi na do ka kpo jong imei takadau uang wat kikuslai ya ka jingim ka jong fi ndai tang balaba uang ya ka bangalakit ru na do balapun ya fi trau lakit ya fi amen na do bapila dan na ka kpo jong imei o ngalaba bangalakit ibi. Tading ta open kan mau biang u Jisu ya kini kipat ba uyu imat ba ki brio am ki ba yaat aka perthai ki brio ki ba shu ya emet kom to uyu i ba ki dan shibon ki jingkus lai ke keingan bam keingan di melening da keingan kup bam da ke ban ngala jui gani gawai baktin sublai to shuan po istanga kwa ban biang ni wong ba ye ke bangala ba na do ka kpo ye ka bangala kit na do balapun ti hado ka jinglong ayo kanu na pernah jui la sang teman kanu na pernah jui la teman hado ka jinglong teman ngalong uta ban hado ban na pu nyu li ngangan kit ipi Mano bang? Uang ngalaba, ngalakit ifi na do kakpo do balapun, hado jinglong temen, hado do pu nyuli, uang ngankit ifi. Ndai tang magsukit ifi tang balat pidan na kakpo jong kakmi, henry anda pila mi na kakpo jong kakmi, anda pila he lasan hado do temen do pu nyuli ru, uang anum iri ifi ngankit mangai ifi. Kaji subang ko palat. Amen. Oh hado ke singlong temen, hado na pu nyuli ngan kit ya pi, ngala pelong ya pi. Mano pelong ini. Kan mau ke wei ho ke jing pelong. Kan mau ke di lembaga jing songkan re, la blai shimla pelong pat yang am nginom la. Banwan sri ne ke perthai. De blai ba ai kon iki kimi ki pa. De blai ba pelong iki kon, ba de blai ba pelong ini. Tu wong iki kata ngala pelong ya pi ba ngangan ba. Mano ben ba ai fi? Setengah syaba. Setengah dem syaba. Suk em de syaba. Da ba ai pa jong pi. Ma i tela pus ap pi te vim thai. Kelung be syaba. Yang kan mau sien Sofi dang rit ngaba ai am ani skenta. Ben mi na habli snong jong i kon sunita palat kali te kapor am ani. Haba lo tu bolong tu de Sofi de bos ngai te kapor. Sikenta ba fi mis abit pokta. So pi tam thait mga nong ba. Tagalong kum ta em haba ngi sha ba em udai ubaba ubathait. Udai mangi ke ba sha ba. Udai unong ba ubathait. Tading tao de ublay ubakit ubaba ingi nado balapun yangi nado mangitang dan kakpo jang kakme baruang yang ni kakentien hado ke jinglong temen hado da put nyuli. Wang angan kit ya pi, ngan ba ya pi. Kata ni ka bos ngau tenat pelat. Ya ka bau trai kular, wang ngan kit ru. Bangan pelat. Da syabam, la da yai makana ka surok le si la ka dei khorok ram em pang ka kejat jong tu nong ba ate itu nong syabam lele. La de benya la ka ma ka lemba ki mau lemba ki ki khorok ram lemba ka kti ne lemba ki ba kumno la da kiu le da hieru. De unong ba watat ri tai nong syaba imlele. Tadeng tau de ublay ubakit waba ingi kan ma ba ublay jungi de ba khlan de kum kimi khpa ki ba kit tangkat tu kat nepor la thaj no. Berat no ikon ru wala sngowet makwa ban im ta ka jing im basati. Benong ngadang sati. Henry kat no syu la jot la penhap ru bun sien iki kelong. Henry ong pat ba ngadang sati ki keme ki kpa ka babel ong kata ka keme wat ka keme ka ba ai bunyi le jong ikon kalaban klet no play ong atang nam klet if itungi play ka ni ka pon Isaiah sap kundai kini ka khot ka ba khat san nga smutanat ban play ka clean ju play ka ong hatu ka breu kala ban klet ya la ikon badang bun ba banom snai ikon ka kpo jong ka shisha kini ki la ban klet kidan ki keme ki kpa ki bisu berat ki kon ki sngi ki news laban berat no laban wit no discard no lene berat no bawit balong jing wit
Ilaban kelet no. Henry utrai ong ini kikintin. Sisa kini kilaban kelet penban nganom kelet yafi. Amen. Imei laban kelet, pa laban kelet, lalai song kurim ulok laban kelet, lene kalok laban kelet, lene ki kon laban kelet, Henry ublay onom kelet yang ini. Amen. Ublay kelet refi, ong ublay onom kelet yang ah. Laban kelet ublay kelet refi. Kun sama orang dia, ulah kelet ukpan rekupau up. Ngira itrai, up ukpa, man laga sengi up baik yang nekon. Kenal kene kawai bangi ngidei kikon kijong blay. Ngasutunat man perkat ketin kijong blay nangi pulih naga sam, kene ke sam si spalai bukunai le ke keren. Asibon ki hang ni kumno ba ublay ulang ta ublay ukpa jongi bat kita ingi kum kikon kijong kibreu kijong. Ini pulih ni kapor ke sam spotlight kendai ke om ni atrai melayit bat mela itu inga utrai ubah yit bat ubah itu itrai ha utrai de ubah yit yangi banga sutanat haba yit usyam yangi tadi kita kenal bau Jisu uyit, hilang berat belajar. Uyit haduk banda, syam. Rada umpat syam, unom itat. Tadi inta de utrai, bu itu ingi, de mau bayit yangi, kababel kaong hang ni, metip, ya kaba syong jonga, bat ya kaba yeng jonga. Ngatrai utip ublay kat nosin ngi, yang kat nosin ngi, syong hagi sisngi. Fikin mau kat nosin fi yang mana? Tangan ni jasang ru kat nosin fi la yang fikin mau. Ublay kaun 1, ini la yang 2, 3, Kano sin fi syong unyaw ya gitaro utip lut na dong sedong. Utip ya kabayeng ko syong jong pi bat kabayeng jong pi usngo tho ya gi jingmut jong pi na jengai. Utrai am la tip lupa ya ka kaba fi mut ro. What shwaba pi pin kren la tip lupa ya ka fin ong. Amen. Schwabin keren. Wala tip lupa ang kaktin ka jong blay. Ika even keren. Teng film tip show. Taka daw. Utray ang lada fin keren film tip. Film tip show even keren ray ay bo mensi makoy ng keren. Amen. Uday ublay ro ban yarap ifi ban keren. Wala ika even keren film tip. Ray ublay ng keren ifi. Amen. Kababal ka ang umno da. Gaang miyit benia iglinti jonga bagi jakat hiya jonga. Bami itu iglinti jonga baro. Try wong no? Mi yang habang atray lene nga syong thai. Utray uyo yang eki linti jungi baro ke jakatia jungi kamu habangi syong thai lene habangi tray uyo yang baru itu iklinti jungi baro. Kabumot utip lut ya kita ki jingle jungi baro. Tading takan mawa jong tip manoboy yang Fitray ni fi syong thai. Fitray yaladine, fitray nang mtaki wayne, fitray na kamantau try ne, fi sakri nam ta jongom, ladaki way game hinray ublay to ibet. Amen. Tading takan mau ne ka way, lada pile eke ublay wi. Ublay tip. Tading tanga juong nakapor sa kapor pempin kan mau kitin jong ublay habangi sakri, kamtam habangi sakri yaki way. Tungin sakri kombangi sakri yaw try. Amen. Mday mga syakri hok tamuan jaseng, henry wat habam dan jaseng ru. Ladang idon ha office, ladang idon ha ying brio, ladang hangno habang syakri ngin syakri. Nado ka donot. Namar kata ka kam kabangi ngitray kada ka kam kabublayo ayengi. Amen. Mday tang mangitray kam lajong, re ladang itray kam kiwayro. Namar ublayo ban aynong yengi. Namar ui ya kijing tray ka jongi, baru ui kijing tia ka jongi ru. Tading tau try, uy ilut na dang syadang ang udebit. Nabamdan kami kaktin utlit jonga. Henry kami ko try metip yaka baro par. Kaktin ka jong blay kakran ni kata utip na dang syadang. Melakir yang na syadien ba syakmat. Ba melabu yala kakti halor jonga. Di way bakere fi. Mono bakere fi. Tadawa slide Jisu ang what ku slide. Yala ka jingim.
Wa kuslai ka ifin bam. Lani ya ka ka ba pi pen. Kanungan apa yang jopi pila ju sya tangan. Bam dan bam hiang. Dan bang ni ngam dan jan syo dan ngatiap peduli jum fidap. Mo. Tadi yang takat banang tiat rem ong bi bapat dan sipat dan. Dadap suka duli tentang padan. Andai dan bi te. Ai ngo yu blai ba u ai hangi. Ya ki jing don kam ya kane ka jing don kam ka baman la ka sngi ka bam ka di u ai bet. Lam yo ban bam kedang ru hendrai ngatip ya kata u ai bet yang i ka jing bam ka banginin bam. Ngampa jo sngo ri kasih dan mure belayap tangan. Namar bam yo bam. Lada ulong kumta kabamut kata telayat dah kawai story. Bam yo bam. Denganget. Utrai utip ban ai bam. Ia ki beriu ke jong u. Tadi ta babun sin ki kuslai ke bangin bam. Don ki beru spa ki kuslai bam dak ai mentaga sngi dak menu yung an shat. Ni ka Jewish ka Jew la tat mo. Bam na the Chinese na the Indian na bam na continental na. Kuslai ito, wadi ka taru, bam daga Trawa kuslai. Kibaduk ki kuslai kumno ki yo bam ki burus pa ki kuslai kumno kin bam. Nendaga gindi. Ni ka khor ka tatan. Ngan thiet no da ko nyop san hajaram daga sngi ngandi. Ka taru di ka kiat batat tam. Nyop san hajar dang tat. Dan ki kiat boda ki lak rudan. Tangal lengo fi ong yedi kiat ka bal sma kumno ta kiat tem. Banyak pesan hajar dang tat tapi kisno kuslai ki baru spagi kisno kuslai ru dak kiat yung indi baduk pat tang ke mendi ru ni tang mendi ke syaru mdan de tadi tawar kuslai ya kita ki ru Ukraine baru ong ya ka bafin kup ya ka met jong piru ki baduk ki kuslai da ka bukin pong re ki ruspa ki kuslai kin pong da ka brand ayu mentaga sngi da ka abibas na da ka pume na are kuslai utrai wong wat kuslai ka fin bam Leni ka ka ba pipindi. Kababal ka kren ka tao ang la fi shakri utrai wang umno ngan kerku ye. Ya kupu jong pi. Ba de ya ka ga jong pi. Kababal ka ang ni namar ka tang ang pi wat ku slai la ka jingem ya ka fin bam ne ka pindi lemni ka met jong pi ka fin kup. Nang puli ne ka sam lai pundai, si spa lai pundai ngi hang to, nang puli ne ka CL version ka ang ne. Ong ka jingtip ka khot ka bas riu ka ong ba ka jingtip jong me shapang jonga ka long ka ba jiliu palat ka long palat ya ka jing shapang jonga shanu kai ngan let ban pet na me shanu kai ngan ri na khmat jong me ladangan kiu shabneng hang ta medan ladang siang ya ka jing tia ka nyamra hang ta medan ladang her shapalat ka mingi ni nga shong sha ka jaka ba kut ka sapngi medan hang ta ban yalam yanga medan hang ta ban yarap yanga ngala ban ong baga jingdom ban buri yanga handrei ka jing shai jong me ki saudong yanga ngakela ba ki saudong jonga ban kela shakamit handrei wat ka jingdom kamlong ka badum yame bat kamit ka pranai kum kamensngi ka jingdom baga jing shai ki long kumju ame ka dekat bakat lai ka ong melatau ki dekat met jonga baro melabu lang yanga haga kepo ke kemi jonga ngan yaro yame namar melong ubadai banting buram bat ya ka banle kalong ka baper bat ka pela ngatip ya ka donut jonga metip baro men balapan mandur yigi siing jonga melabu lang biang haga kepo ke kemi jonga men ba ngalanang san hangta haga beri meladon bametip yang hangta Melayui yang haswa ban ka yang yigi sngi balamang yang labu agi jingtho agi kitab jeng me haswa bagano naki on sedang ablay kalong kaba ban shem yigi jingmut jeng me katno kini kidon lada nyaw yaki ki kambon ban yigi sembo siap
Bat habang kendit tia ngashem bemedon bat me. Kejim perkat jong blay nam ta jungi ki kambon ya kai. Iki sembo siap. Kano pi perkat entai ladi. Filaan perkat sikam. Sikam dan anon teli ki sembo siap. La banyo, pim la su banyo tang sikam ro. Reka Bible ka ong ba kejim perkat ke jongan nam ta jong fi. Ki kambon ba sembo siap jong ke perthai. Tadi kita lang puli ke tin ke jong blay am. Bleng is to em don kaman kuslai ke eru. Bau blay. Wang bangalan nyaw ya ki kambon ba ki sembo siap. Habang kendit tia ngasem bangadang don bat meng kendit rong i ke jing don ke jong blay. A blay kan no ngakwa ba men peniap iki baman. Kan no ngakwa ba ki breu ki balek jubor kin i yang amarwe. Ki kren ki babaman syapang jong me. Ki kren ki basniu persya ya ka kerteng jong me atrai. Kan no isi gitu ki besyon me kan no ijli gitu ki belek persya ya me. Ngasyon ki jing bitar banganyaw iki kum ki nong syon jonga. Kerja alpulai kong to yit yang ablay bat to tip yike jingmut jonga to tenjo yang bat to tip yike jingmut jonga to kmi langa don katno ke basniu hanga bat to yelam yang hagelenti bam jikot uniu IT lah di ong try metip kampai ke ibang ngatip ngasutunat memperkat Matius kini kelenong ke banriu dekat barsan ke ong tawat kuslai ke jingem ke bapin bam ne ke pin di ne ke met jong pi ke pin kup ka jingem kamlong ka bakham kor ka jingbam le ka met ka jankop kay ka bakham kor dor ka jingem tang ba pi bila am ya ro itra amen pila yo ay ka bam ka di praise the lord layo ay ka bam tam step ku slice with the meat ku slice ka bala shai de drai ong lada pila yo ay ka ni ka mentas dang man aingo no pila yo ban bam aingo tak da shwa ban bam tang teng bam jio bam tang klet ka dwai ro Masih hok tian nak dadap tu labu la tembum ni sentur. Kon mau kon doai. Tading ta namar babelai balada la tangan la dam yo bam teng teng iklet ban aingo. Nega ktien ke jong blai ka ong ye kata. Ka jingim ke jong pi sha ka long kham koror ban ya kai. Ya ke jing bam ne ke jing di ba de ka met jong pi ban ya ke jankop. La pila im aingo itrai. Balada kamet ke jongpi kadon tang kamet sudah ro aingo namar hakata kamet lada kamdan makna ka jankop ro henry alis pidon ya kamet amen kamet ka ba ko yo khia ya ro itrai wanum ku slai ya ga ge ro utrai wo hang ni to khmi tho i simneng bakim ya bet lem ne kim ya at lem ne kim ya lom ki tiaran rei pen ban ku pa jongpi ba beneng besai ki mono ba besai ki sim dus ngi ko sim chabe tak amadan te jing tat ka sim mal apalat mala temen tu ka sim layap apa itu ka sim tu nga ICP CPR ngan cik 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 nang ni kau layap kam im syu te imala temen tu ka sim ta daw te lada ublei Mana bejur slap orang yang itu kesim ka herang tu kayang ni sekuntar tu kala biang kami opang ni orang ada di ubrew syak slap ka tem la acim ngapai ya kesim ubrew la dap design lupa bagi ini ki snare te kilong waterproof pleng dadai umru kimbit umra sule tu kala alat te baru ya ki kijat jong ki sim ru la ki yu apos elektrik kim julai ki nar lan elektrik kim lele maru blai ha kijat jong ki la sna lupa ki insulator Nani lo asna lupa tu ke komputer kum ke rinbut ke tu la da yu makna hakanar hana gitu ki pos badan laj le gitu ki lan badan laj lele ketak la ke ketin nu mi tedam hispang ki sim na uble la dap design lupa udah bi lupa kan sawan ke teknologi ba sadon lan kum tu mau lan pos elektrik dan ki laj ki wire laj teh ki babon Ublay ladap yi lupa badai tahu ublay ladap tahu lupa ki kejat jung ki sim lada ki bat makna hak itu ki senar elektrik kim lele. Nonga ublay yang ladap design lupa baro ate wat iki sim ro la pen biang ngata te. Ngom ta ki jing start ki jung ublay palak sisa. Te ngong aingo itrai. Telah ada sim ka busha pedak entum donong yam da yap ro. Ngi da yap di wan usnong am. Tong wat dia tak sim ka batat dor ka bam dandor eru upen biang la dong syadong but kisu her kisu bam kisu biang la ka biang ne
ong kan tam nam ta jungi le, amen. Ai ngoi shayu blay. Give me a bed, give me a give me a loma gitiar, give me a pelang lupa iru. Henry pun ban ukpa jo fi ba beneng ubsa yaki. Fiti fimlong ki ba khamkor shibun yaki. Henry tip ya gani gawai, yangi am ula dap tip lupa na do kapor. Na ong sina do shwa pindan na kapor jo kami kala dap itu yafi. Tadeng tau ong Jeremiah shwa, wa memendan na kapor jo kami kala dap itu ime. Kamu la dau trawi itu Jeremiah itu yangiru. Amen. Baru pun kentang yang ngiru, shwa bangin mi nakakpo. Kau mut ulah dapat set apart yang ngi, lene ulah dapat pen kentang yang ngi, bangin longki ba kerpang, bangin longki ba kentang, nakamuntajang u. Bautip ingi dah kerteng. Amen. Tangka kami am tang kelet kerteng kon. Sin lek sunang kendang badan pungut ki kon am. Kami lah kelet kerteng. Ini thai kerteng you. Pa kerteng kem to la kelet dah kerteng kon la jong ro na mar boleh la bun kon tan. Henry boleh itu ingin dah kerteng. Kat ni million kita nak percaya mu itu ingin dah kerteng. Amen. Bagadai kata ngilong so special la khamat jong try. Tak ada what you snow marway. What you snow kenja alani what you snow bom dan batip if kan mau boleh tip yang ni. Kababel ka ang ni astunat. Uno na pi te ubada khuslai ru ubala ban pentam sipro ila kerenyeng. Tola fi khuslai si solve ki problem. Ha? Da khuslai try ka ja kawan hayeng. Ne ka jan ka swan lawan poduli. Khuslai jan man. Cuma wan. Pitarain wan. Tang ba khuslai am pila poi hospital. Marbon kibri kuslai, kajing kuslai, kapelong iki sisa banpang. Tadau ki doktor ki kamai sibun menta bapang depression. Dawai ruyat bah di bento magasngi, mlong da long babit. Tadeng tahap di dawai bet. Nomor balai ba kuslai. Bagi hinarit mentaro dangrit teh na. Nomor balai kila pulih pala lesi kila tip pala na internet teh ngadon depression yong. Ni na fina tip na kijing jungi kihna na fina tip teh na tip la you. Ngi man syam ju tip ta depression, ju tip ta ke anxiety, ju tip ta ke. Ngim ju tip. Na susi syam ka yam tu si panglar ke biang. Sabam kenaro. La blue makala sa pang la kamen biang. Dadai kena amta syo amta dalam depression. Ka perthai kala lagi om long syon syo agi kon. Siasa. La kala sa perthai. Kasngi la mi du bunai na. Haga cakap bunai la mi da kasngi na. Ka jo, dinam. Kaktiin jomblay kam chukala tak ada kaktiin jomblay ngong ipi kumba ublay la design ya kasim na do mendai wa ublay umpadi ite ngimpadi yo iru kita ki sainar elektrik ublay de ilupa tadaw kaktiin ka jomblay kadai kaktiin ya ka ba ublay de ilupa na do basdang ba ublay ilupa ha do ka bakot tadaw ka long kumju kaktiin jomblay na basdang do ka bakot ka long relevant kaya dai bet yangi amen tadaw kaktiin ka jomblay ka ngi kon sempat bet wa jom long sempat Ketiin parang gong no, spare the rod, spoil the child. Pile, let's say pile isnai kun ba isnai ban bom mi il ne ban sempat im de ban bom da kejing dom bom da kejing long riu blay. Bun sin kimi kpai la di ru bom long riu blay da bom kun teng la mat li so la di te. La bom kul mar te kun la bom la tiet la di mo la bitar la dom la di la long confuse. Tadi ta ki kimi ki kpa Lada kidan yu try ki sempat ki kon kadur te imagan reha do nut pakai jam ta kata do nut. Kadai kata hab sempat hi ki kon. Ka babel ka ong kata ka ong ba uno bada khuslai ula an pentam si pro ila karnyeng. Tadi kita try wat ju khuslai. Tak da ngi habo jisu wat khuslai. Stunat pelat. Wat khuslai am tak mut nai khuslai hiru. Ding tau ong ini ki kintin ong ba tu perkat iki tiu lili ka rengkau. Katno kiman baha kim tray lemne kim thir henrei ngaong hapi bawat u Solomon hakaburam jung ubaro om shim lakup kumuway na kini
Kababal ka ang nito perkat iki tiu lili na ki sentiu te hakarengkau kat no ki manbha. Kim trei lem ne kim thir. Henry ki pong iki sabti ke baki rong jong ki wat Solomon haka spa ga jong u. Haka ta ga jing kraw ga jong u umpat yo ban pong ya kita ki jan ko baki sentiu ki pong. Fitip ki sentiu ki don haduk kan no jaj. Nganang pej mene ki sentiu ki don haduk saulak jaj. Jaj te types. Species ki don haduk kumba arlak kendai pusan hajar laispa propulai species. Layo janji Solomon kata-kata terai. Solomon don janji do saulak teli terai. Different colors, varieties, species. Berkat vi kababal ka ang da what Solomon hakata ka bor hakata ka buram hakata ka spa jong uram umpat yo ban kup. Yalade kumba kini ki sentiu ki kup. Daring tahu wat kuslai. Namar lau try open kup ya kita ki sentiu ki ba mentaki don la sai don syu. Wat tu ka khendau la ne wat tu ka jakaru. Kabodon tu sentiu kam kan mau sute tu sentiu kong are menin don sentiu sang ni. Khendau kam kan mau. Wat ya kita te ki balong kum taru ublai udang penkup kata. Takan otam nam taka GM ke jongi. Amen. Kada penkup bat. Kaong ni kedekot ke ba laipau kaong lada ublay te upen kup kum ta ya u harengkau u bementa ulong la syai tela berat akala warding kaba kanu tam api ki berit ke jingat namal ka tawat ku slide ka baong ke engin bam ne ke ebengin di le ne ke ebengin kup kini ki sentiu ki long tang sipang ba sipang ki lapoi hala warding baong pi ki berit ke jingat api ki ba rit ke jingat. Jisung rit plat fi ke jingat jong fi. Bat wong hang ni. Naba kita ki baro ki gentle ki awat. Ki gentle. Ki gentle ki de kita ki ba mani blai thau kan. Ki bam tip yu blai. Ki bam tip yu blai dangai i si sha ba ki khuslai si sha ke jing ke jong ki. Ki khuslai. Ki khuslai bet nagamantai wei kami berit ru kita khuslai. Ja shabi la khuslai. La dom breu. Kelet hi te bu hi. Dom itu kalau padam jupet shabi nga. Ba penja hi te pet chai. Ja pisa khuslai. Ja ke la khuslai teng bombiang ini bombiang ta la khuslai. Tam bombiang senyur la khuslai. Bombiang ba tu senyur tu la khuslai. Ne bakhlaman bha kum tu ru la khuslai. Balai kamlong kum ta ne bombet ka jan ne la nyat istri kambet la ka jan khuslai ki briu kin ong ayu yang khuslai. Khuslai be ke. Wan just sang ru kan yo na mi ja ka syong na khuslai. Shu yang ru kan mlei. Amen. Tip yo ja ka parking nam dep satu pak la ka pak satu ni kali jong abar mi satu pat. Mat satu sayo na kawe. Untuk hier dan ki angel, amen. Tanah juga selai. Kum ki banget ke babel ka ang ni balai bi ku selai kum ba kita ki gentle ki ku selai. Lini kita ki breu ki ba klemblai ki ba mani blai thau. Kita ki ku selai to ong Jisu wat ku selai ma pi kum ki. Ka babel ka kran ang ni ka ong kum no. Wong ba naba ukpa jong pi ba beneng utip pa pi don kam yang ni ki baro. Mano betip? Mano betip? Jisu tiap lat. Nadong sedang. Tading tala da pimdan kali mon jaseng wat kuslai. Stangkat no la yo kali bet. Yo skuti. Ai ngo bedan kejat ro at least. Tu bedan kejat mon jaseng kum no plima. Ai ngo are artli kejat juti da pay makanaro at least dang poi hite si jaseng. Ai ngo yo belai bedan kejat. Amen. Dan kibri kyong ni ngam dan kali ya da kejat se dang don ka kejat te. Amen. Wat dong ba ni ap dala ayo sukom ta dala ayo li bamwan su hi. Tading ta wat kuslai. Yigi ru ka jem ke jong pi wat kuslai namar ukpa jong fi ba beneng wang nadu bala pun de ngala
ngalakit ifi ngalak ba ifi nadu ka khapo ta wang wat kuslai wang ngalak tip manga hadu ke jinglong temen hadu da phut nyuli wang ngalak tip manga wat kuslai tadi na ka jim ka jungi ko ki bangai ngi dei ba ngi ngim dan kaman kuslai henrei ka i ka bangi de men le henrei pinya wat shwai ka hima u blai ba de ka hok ka jung u ngi haban wat shwai ka hima ka jung blai ba de ka hok ka mot ya ka ka bau blai dawa nangi kata de ka badan kam kata de ka bang kwa man kren ni ka miet wat shwai ka ya ka hima ka jung blai ba de ka bau blai dawa nangi and his righteousness kaba ublay udawa nangi yagai ublay udawa ngi udawa ngi am bangin kit ya kading pana no babuat yang pinle am no ban ba kading pana ni nong ba kading pana kum no nang tali dalang khuslai shu ba kading pana ni la dem barum la jisong pi buat yang ba gai kamut kum no kalau mot si sin bapi ba keding pernah klet no eladi lak biang. Dalam hilak klet eladi kamu ke jingem kelas suk pelat. Pinum kuslai so ke ifin ba ke ifin di ke ifin kupru. Dalam hilak klet eladi. Dalam yang saknar pernah tading ta ni saknar pernah no kita ke jing sam kwa aga jungi man lagasngi. Bangin sam kwa abai tang ya kata ke bau blai kwa yangi. Tadi kita bun kibri ngaju tagi kuslai. Ang ni ka ong tin jble kuslai untuk balai sai bun kibri kuslai mtalai sai. Ni to merat clown wan kum no. Ni tip ngan yo nam yo jingrong no. Ni tip ngan yo nam yo ka beneng. Try wong wat ka hima menta shwa. Ka hima ka jomble ka di menta wat pin le ka man ka jomble ka wo ble dawa le shwe ka ta menta. Pikim and step on try. Hagani ka singi anong perkat ka balasay ngan perkat iya ka mamenta shwa ngan im na nganom im katkum ka hima ka jome ngan im katkum kata ka jingdawa ka jome kadi kata utray kwa ingi ban im one day at a time kwa ingi bangin perkat iya kata ka bansawan kwa ingi ban im menta tading ta hagani ka singi kidon shibun ki jing penshoy kidon shibun ki jing kidon shibun ki jing ele henrengi haban duai tang iya kata ka basingi shwa dan ubri boong ani nganum dikiat la syai la hisngi menta shwa nai di sai pet ka bala syai tau drugs la dam di mo yo olom ta shwa menta kasi sai pet la syai one day at a time bagade ka tam ladangi nginang manwat shwa ka hima ka jong blai bagai ka hima ka jong blai ka tien blai ka kam de ka bam ka di ki babon ki breu ki kuslai ya ka bam bad ya ka di bad ya ka jankup ki kuslai ya kata mar ka hima ka jong blai kam dei kata hima ka jong blai ka dei ka hok ka dei kata ya ka bau blai udawa ya ka bangingin le but ya ka jing suk but ya ka jing command how men sim bakoi ka dei kata ka bau try kwa ingi bangingin wat ka dei kata ka bau try kwa ingi ya ka bangin 3 minute wadam kuslai ka bala syai Marketing jublay finya wat shwe ke hima ke jublay ba ka hok ke jung gini ki aka baro an sai lang tam ha pi. Na sungu den wi kong i wi kong i skriu blay. IT ba hayo blay. Yo man ka ni pastor nga healing festival nga dai ti tulop ba iyo te long im sngodap te long ta mo man thit jain ti de. Tong in dawai ke tulop jupi kan he. Step ili draw ta pisam nakalay po hajar ka po isapusan hajar. Kata ko iyo man lo benay. Ay lalengo kumnum ta. Iyo litit jan. Ang talawar sa hima ublay de. Kata ka ba kia pelang na office na mnon kiwi kim kiyo arlak. Maiem ka poy man nakani saulak double. Kita pala no. Siap. Tading tahaba watch ka hima ka jong ublay on ailang but tam ban ya kita kiwi ki bamwat blay. Kita kiwi kila banyo kita kabalong kumaki di banyo henry kita ki bawa di ublay peleng ublay ay tam. Amen. Tam. Dagday kita ka ka mangingidon kam ka di tang ya kata bangin what you try.
Bangin wat ban pensubhai ka man ke jo man lagas ngi. Ngitip ang nega perthai ka ba ka babon ki jing pensoi ki babon ki jing batai ki babon ki jing hikai ki babon syak ye ke baro. Ndai try ong pinwat swai ki hima ka jong blai. Nak slai ka bam ka di. Lambam sa pu sngi dang em hi. Jisu ka no sngi lambam. Yap jisu. Lam yo bam dep sto mlelei nga try men ai bo re ngaru. Me lambam sa pu sngi men dang em. Ngate sa pu kenta tang la yo be. Amen. Pulsin kuslai bam yo khon. Dala yo khon kuslai ba sa yo khon man pen pong daga e pelit school ha kuslai ni khon ya tho daga la sai da khasi ni daga karna daga China ne. Ni kuslai sa ki bam dei man kuslai. La yo kali tala yo ni ngan pendai daga alloy kumno. Ngan pendai sedeki wi tayar na oversize layo kali do labiang kan amen dayo bisa pendai taka aloy dum yo biang ya kum tur kaya yam na kum no ne kuslai tading ta tang ya kata ka bangi la yo ru ai ngo yo blai amen tading ta trawal kuslai wat kuslai ya ka even bam tang ba blai yo ya ka jaru am ai ngo yo blai tang ba blai yo ya kamlo ru ai ngo yo blai amen so what you ya how he done man tagaski wanum kuslai na kam tala shai na mar kani ka bala shai am kala don lagi jong jing kuslai jong ka kam de ki jong pi ka de ki jing kuslai jong ka la shai kala shai ka de kam trai kala shai kamut ka haban kam trai ye ki jing kuslai mdei ki jing kuslai ba pi bin ong ka de ki jong a mar ka babel ka hang ni am dan kam man kenton halor ki jing jar ka wei pa ka wei ka sngi ka wan lam kan le ka ba ong hang ni ki sngi ki la biang ni la jong ka basnio ngim dan kam man kenton ya kita ki jing kuslai ka ba dei na ka menta ka bala shai nai kuslai nai kenton pidan menta tangi kini ka ba menta ai ngu yu blai ba pm ka babel ka ong ta tu puli ba nga kini ka por astunat puli Stephen Ngong jong u Timothy ngani ka lenong ka ba ningkong ngani record ka ban rio lenong ban rio mot ban ka record ban rio ka ong kum ni Henry ka tang ka jing rio blai lembat ka jing sunguhun ka long ka jing mentoy ka ba kraw ka jing rio blai lembat ka jing sunguhun ka long ka jing mentoy ka ba kraw ka jing rio blai ba ka jing sunguhun lala pidai ki ba rio blai pia bandan ni ka man sim ka jing sunguhun namar kata ka dai ka jing mentoy ka ba kraw ya piong along riu blai Henry pim sunguhun ka mentoy kata ka jing long riu blai Henry kata ka jing riu blai lemba ka jing sunguhun ka long ka jing mentoy ba kraw namar ngim shomlo wan lam ru shaka perthai bat ngim la ban lekit no pilau piwan lam asian shi perthai la khai fi piwan ra bat credit card asan kana debit card piwan ra ni klem wan ra yam ti thlis dam por balai ngila ban ra mra tangi kata ka ba pidon mentaro ai ngo iblai ke jan vi phong ai ngo iblai ka por ngai la kadang ni ai ngo iblai la datkan makanar so spang sli bam dukan sli bam siang don hite ban bam amen bagari kata ka ong hang ni ngim sim la wan lam ru shaka perthai ban ngim la ban kit no hanrei habangi yo ka jingbam ba ka jingkop daga tangin sunguhun habangi yo ay ka jingbam ba ya ka jingkop haga tangin sunguhun marka babal ka ong hang ni hanrei kita ki bakwa ban riuspa agi hap shaka jingpen shoy ba shaka jingriam bat ki ba bon ki jing kwa abrai ki ba biet bat ki ba pensnio ki ba penjelop ya ki breu shaka jing jot bat shaka jing kordet kita ki ba shukwa raha kita ki breu ki gentle ki ba mani blai thau ka jing mani blai thau pleng kam dei tang blai thau reka dei ka ta pleng bangi mani kita ki aka ya ka bangi da ka khmat ke jongi bat ngi kwa da ka download ke jongi ya ki bam dei ke jong blai ya bam ya kadi ya kup kesam ba kita la dah kalong khmat ke ji im jungi kita hi la de ki blai thau tring tang im don kam khuslai
ngas ngungu iblay batang teng ngapong ikut bela rim hayam kibri kyong ni pastor tiat setemai. Peleng gitu kabarim em bang ngapong mangam ke itmai baik namar belai bu belai upen itmai. Amen. Taraw juk sulai. Pastor bon bapong sut rim bon kibri kyong upung setemai. Hero itrai. Hero itrai. Why but temai ro? Tambah ngapong kabarim ro itmai. Hero itrai. Dagadi kata ngakan ma ba idan wi kong ru si sin itai wi kong wan shit ong new pin so new pin je da shit da da fi ong ni boleh ni na jan sam thamai ong dei kan ni boleh post nam ngai ranga ong na si post nam kan ni na pa ji tna ni oh ba shakri yu boleh da ka daw ko ka jan ki bi phong ru i thamai ba amen tarang yim dan kam man ku slai ke bengin bam bengin di ne ke bengin ku slai nam ta ka bala shai ru Tara ka bala shine ko abang fi kla biang hi. Abagan ko slide nam tay ladi. Ringa ko abang fi pipin ko slide nang ni kawai. Hagan ni ka sngi nga em ka ko makatin jong blay. Nakit em ka ding pana. Nga le na mi ka ik ka blay dawa. Bagata em ka day ka blay ko agi ji em jong hi. Tara fi dan ka katin ka jong blay. Em ka ko makatin jong blay. Fi tip bahab le kum ta le bi kum ta. Amen. Wanam ong an le man ta la shine ngan skala ka mot em. Ladaw try one no mentaka sengipan lem no. Dan kibri yung ngan sakala ka bamut la syai mentang empat la taladaw one no mentan lem no. Ka bamut menta te mdei ban ong la syai henry menta. Kam tam kadai kata ka ba ublay ong ya ka hima ka jong ublay. Ni haban yo menta kam dei la syai. Ni haban le ka man ka jong ublay menta mdei ban le la syai. Yero itrai. Ngai bu blay ker kui ngi. Bang ngai utrai am ong wat kuslai am takadaw pi mi nang ni am wat kuslai ki eru. Amen. Lam dan khao hayeng no am le la dan ni. Lam dan gas hayeng rom le tu gas na set da kadiang. Wat tu pelang tu si jan no. Pelang. Wat la kot plastik ro. Nganget pa ublay num le fi kum ta te. Tang badon lupa kan be ready lupa lam don le kum ta ro biang hi. Wat ju tnum. Amen. Ta dum don ke biang be ai ngo ublay be. Ye baro. Bangatip ya kata ublay em un ker khu fi. Kada kita wat ju kuslai. Bon palat ki brew ki kuslai ki ni ki sngi kita ki bamlong necessary. Kuslai ke. Kuslai. Kada pi sakri bi ublay. Amen. Ublay us pendap bi jintan kam jong pi. La de kapor us le be. Ublay us kar khu pi. Wei pi ngatip ba wong ni ka wei. Wong ba ublay wong da ka bakar khu ngan kar khu de pi. Da ka ba penroy ngan penroy pi. Kata ka de no. Igi gentle na igi bangat. Igi bangat. Tading ta wat juong ni pastor ngam kwa ban ruspatan. Ni perkat tang yala di de. Ongan ruspa boleh ngala ban yarap igi bedok. Ngala ban ai po show skam boleh. Amen. Da perkat ni ladi tang kani la biang hi. Ne kum no ne. Tang kani badan la biang hi. Henry nai sunguhun. Banong tang kum ni ngala biang ngatip ya kani ka wai. La sunguhun ya kata ka pidon mentam. La pipi ong ngabiang mi tra nga sunguhun ni kani ka banga don sakri bi ublayam na kata ka jing sunguhun un ai lang tam ya fi. Amen. Un ai lang tam ba fin long ka jing kar kui ki wai de. Ngakan mau kani ka wai ba usak hayos anda habaw ya kendo ya jisu am uklam kwa asyo ita ka spa uklam kwa asyo ya kata ka jing don ka jing wong sitang na ka banga don ngan ai no. Sino ski beduk baladang ngala syukori no ngala thokte ngala bam klop wangan siu sau sha ai ka bang kata bau jisu hang tang tai wong ka jing penem kelawan ha ka yeng ka jing penem ka dei ka jing penem ka ba kenja do ba ka jing penem kam tam ka ba kenja men siam ka jing penem kawan mensua kawan ka sepatu mentakan wan ka spa ka bisi sha ka yeng mensua pim yo jing penem menta pim yo jing penem mensua am dan jing suk menta ka jing suk kan wan ka jing kemen kan wan Kajing dap kerhai kan wan, haki tiar ki bakan jado, haki tiar bakan jamin siam. Dayang takan mau kan ikawai bau blay wong, bakan jing kerku kajong Abraham mau Kris Jisu kan wan sigi gentil. Daw men siam bakoi. Kajing kerku jong no, jong Abraham kan mau Abraham udah ubriu bela kerku hak bakan jado. Kajing kerku kajong Abraham mau Kris Jisu.
Wa Abraham baru Kristus Yesus. Kabakin jadok baru kabakin jam sim kayo lang kawan lang hangi ki gentle. Nakabor ka jong mensim bako. Amen. Taga umot habangi iyo jingkar ku dai uble sunghon buun karku ngi tang habakan jam sim. Un karku ngi wat hagabakin jadok ro. Namar habangi don nakapertengi don kam. Ya kabakin jadok ro. Ya kabam ya kadi ya kop kasam. Barki wei ki don kamera un abet. Amen. Iro itrai. Tadi tangim dan kaman kuslai. Ong anam kuslai. Ngalom kuslai. Kuslai bisa ben. Ay nong ben un kuslai aladi. Amen. Tarawat ju komen sa kinong ben. Mga syakri blay kumta. Kuslay kita. Kinong kumno kibriyo nga. Malong istura! Blay! Iro itry. Tading ta ay bagita kin kuslay nam tayo ladi. Ngim dan kan mo kuslay nam tayo jong ki. Iro itry. Amen. Pili syakri blay, syakri bet. Malay ka man sublay, lebe ka man ka jong blay. Siya kang nang ni nang tayo soitan nga tip uk persyang man kang nang ni nang tayo andre PM pi kang nang ni tu ding pengkiang kan ti no ding pengkiang. Amen. Bu ding pengkiang ya le high jump kan. Amen. La kang nang ni tu ya no na kan riang. Siam ya kata akan mau dan tigi beriu na mun ngit itu kagit belakang kagit tamanang tayo don Jakarta balat bandrung. Leo bercerita ya no, wah di sekarang na we, rung nang taram se, hero itrai, kang la we tagadan galat na kumwe, amen. Tadi kita ka we ka botla kwa ifi ka long ba pin syakri be yo, pin le ka man ka jo, pin wa ka hima ka jo ka le ka tabu trai on trai ba hima ka jo man wan ka jim jonga kai, habang wa ka hima ka jing sun shar ka jong trai ka le wan ka jim ka jongi. Ai bo sim ki sim trai ki trai bolong usim kisim utrai kitrai bolong ru utrai jong kata kahima unlong utrai ke jim kejongi. Amen. Bading ta layo jisu am him kuslai sui ke iro itrai wak kuslai ta ki kon kiti wak kuslai ta ilok kuslai ta ke wat ju yam na ka bolong unnecessary tu lok ule da ka jem tu yam khamat ju bleng la apun kelai dum kelaro tra la biang ngala kala manga. Amen. Tading ta syakri saya utrai balara fila syakri utrai teng yel di pat yo ji penem de kuslai ki we uni kon janga kan mau di kongsin bam ko ai samap kon juga di drog sunga phir te bu ai kong ngam bu ai ngase oh te phim cuba ai kwai oh bu ai kwai te apa yel di dang bu ai kwai te kon pat ndai de oh ngapi kelas sama pi Namar pilih pi buat duma, buat kuai, buat raja. Om pa yukun na buat drugs. Para apa you buat? Dalam no. Om kelas semua pi. Tadi yang tak kelam tak ingat iblay. Amen. Berhabala kelam, kamu la kelas you anala diam. Kita ki bahajan jungir kin kelam. Amen. Tadi abang gila, yo show Jesus belong tahu. Try kita sim ki sim. Bolong katakan kahima ka jung awan ka jim ka jung iam. Apa kahima ka jung boleh kalawan hangi iam. Kamu kita bedan lang ajan kin yo lang. Amen. Ati kenapa kata 100%. Kamlat dah kata. Tadi tangi hap yo sya mangi utrai. Sin bang la yo mangi utrai ki we gila yo lot. Amen. Tadam dan kam kuslai ki we kuslai sila dia la yo nampak yo utrai. Tak kata. Ngai trai ker ku ingi kan kamiet. Tadi kita kubur ni janmiat kalong wat kuslai ki keiru. Ni wat saya ki maga jong blay, but dia kata ki ega bo blay dawan api. Le dia kata. Pini ki kei baru an sai lang tam ke jim ke jong pi. Amen. Kuai ka benang am. La yo be ka benang. Nomor fila im hok mta ka sengi, nomor fila im baham mta ka sengi, pi penso bahai blay mta ka sengi, la tikinabe ki hima ki benang kala de ke jong pi. La tiam mta ka miet, try ngo bang la job mta ka sengi. La sai mestep yang try ngan job makan ka sengi ru. Ay boring imbet one day at a time. Wadum im lupa sis pas nam shwa. Amen. Kalau imbet mentaga singingan job, mentaga singingan de ban le eka ebo try dawa. Bading tala fila puli ka tin so blay duai bakam tam duai try ro. Duai nam takiway ro. Nay duai tan tay la diro. Duai nam takiway. Bakiway kin yo jipin im. Bakiway kin yo Jesus Christ. Bakir kin yo pediang ki himaga jong blay. Mamakiro kin yo ya kata ban le eka eka bo blay dawa ka jim joki.
ด้วยก็ตางินสิเวคำบะจงเปลกสิเอ็มจุยเอเมน